hoi kin kadang salut sa kam tip balai kam sim junga kalong kum nei Jayu nga, siya nga po yung na. Isyan, malay kandoy ka jing accident. Oo, Ken. Ngadang mo hiban kat ipi. Namar ba ngali itat si siya yu isyan. Oh, man. Ka sanjuk ki rangba shnong Riboy district menta ka sngi ke lalej ban ya kendu yo deputy commissioner ka Riboy district u Dr. Abhishek Shani ban pensngeu ya ke jing sngo khia halor ka jing e ka ba ki nong ris sniang ke lai kendu bat ka jing du nong ka ba crown na ka jing bun ki sniang ki bayap u chairman ka sanjuk ki rangba shnong u ba bibi makdo u laong babun ki sniang ha ki shnong ba pher menta ki la ha bandep tangi ki kam ban tep sniang namar ka jing bun palat ki sniang ki balayam ka balakta jur ya ka yo ka kod jong ki nong ris sniang ula ongru baka senju kala deban IT da ka dor khas shau deputy commissioner barim bat sha ka tanat veterinary nadu usnem baladeb henry hadu menta ompadon kanu ka jingpen be ka ba shai ban ye khon ya ka ni ka jing e katkum ka jing ong jung ba makdo ka jingbym don jong ki jaka peitngor ban tes ye ki sniang ki bawana shabar ka jilla kalalong ka wei ka daw ka ba pan sapriang ye ka jingpang kumta ka senjuk ka kentu ya ka district administration ban simkhya mardor ye ka ni ka mat kantup ru ye ka jingkhang ya ki kalikit sniang na shabar jilla uba makdo ulai thuru ba deputy commissioner Dr. Abhishek Shani ula kular ban batha ya ki officer bat ki nongtre ka tan veterinary ban tuklar mardor bat ban bishar punya ahlor kane ke jinge khnang banwan ra ya kilat jingya da bat kala jingya rap ya ki badon kam to mata kasngi nagalyang ka senjuk kirang basnong Riboy district iwan man ikendu kerki yo deputy commissioner jong ka Riboy district ahlor kane ka jingyap jong ini ki sniang po Riboy district i kumbakalong manta jan man kasngi ka jing isdai ya kilong yi ki badok pustom ki bunkam tang ka batep sniang ka jingyap ki sniang nila tho yo complain hadu man chwa so DC barem sa veterinary and ray hadu man tam don respond ei ki jinge dei bakane ki jingap kisna phi ba hadu man tangin pen kan ma yang e phi ba kumnong in ya bam ye ki do snyang ha ba man kasni ka jingyap kisna isdei bu pli ki wi ki district ki badon sabar na ka district Riboy ki jongi nanam ong chino chino kin ne bam do kumno gen ya ba ki jinge tap snyang sa Riboy ba man na kasni te pet kumbagalong man ta hangno don gi jaka test agam taga kot ka khya ki snyang don agoi ka liang government ka le bench ba palat yang i kinong bab dos nyang kam tam ngi kas te ka jing kentu ki jongi yo deputy commissioner ka ban mengkong ka long ba de ban khang no ya kini kali ki snyang ki buan na ba namar la daw DC kat bo dang palat hi ya kini ki kali ki bon ki snyang na sabar ka bang mod ba ka jing pang kan wan si wan kan ja si ja ki snyang jongi ki nyap siap man na kasni kumtangi kentu ya ki bor jo ka an tu DC ba deban khang shisndon ya mata sipor ya gine ki kali ki buan kit snyang na sabar kabar la da ja ba ka district administration kamle ei ya ki jinge dei kane nagalyang jongi kirang basnong gimban se ban yar dala de ban pun pai kala ya gine ki kali kit snyang kabar ka bangi dawa ko long ba de ban set up no mardor ya ka jaka ban test ya ka kot ka khya kumbak la don ma chwa kai omlik sei ka ja kane bat palai samna don chu kata ka jing test ya ka kot ka khya jong gine ki snyang ki bangi ba man ka sni kane ka long ka wei na ki jing ma yangi ki nong bab do snyang namar ba bom don ka jaka test ka babyang ka bamut ba ki snyang ki yo rong light lat ka jing kli ne ka por balai sam labu chu yang ne ki testing center homling don ayu landat ya ka ba ki yo ya light lan klem kino ki jing perking ya ki berat bawan na ba te ki tang kini ki mat ki bang ya kendu di sin tas ni ban nge scam ba un sim kya lo ki jing de ne ka ko sa sim kya jing de ba ne un sa khot ya ki veterinary ban penbet mardor yang ne ka ko